kublai pi barok ni bidang sabhai pi sha katup kubom ta ka janmiet shoban pash ki kubot kubab nyai pe chwai ki mat pokong san Beliau Menteri Ketenat Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar yang kecutan Shibir pa Arsnya Shillong. Let jurip usebut Menteri Rambak Kejelau Basnya Balang Dhar yang kikat kenapan Mido Biladha East Giant Hills District. Kelam Shemrai ban tahu ya ki CNRD blok bertemai orang Menteri Ketenat CNRD. But on Shemrai ke kenhun Menteri halor ke roster system but reservation policy orang ubah polling do. Ki khubor ki babnya Menteri Ketenat Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar ne kesngi ulapli ka Chintan Shiver Hashlong Meghalaya bani merjing mot halor kumno ki brio kum ka imlang sa alang kin bot ya kalinti jong ka sab ka sat sab ka vikas haba ai jing kren ka jing lang Dr. Kumar ulaong baka jing mot jong ka Chintan Shiver ka long ban penjlan ki jing persang ki bala shim ha ki wei ki jela jong ka than bar ki jela ka than chitei la mingi lambar ki Union Territory kat kum ka jing ong jong u ki jing mer jing mot ki bala penlong ha kini ki singi kin yarap ban kentiu ya ka sandur ban pentri kam ya ka jing yo i jingai Menteri rang pak do kari na ka benta usnam 8000 sa punyo Menteri Ketenat Social Welfare ke jela uba polling do ha ka jing keren jong u ula pen pau ba ka Chitan Shiver kan pen biang ya ka rensan ban rakhi ka jing yo i jingai ki nongrim bat ki thong ki ban kinjo haba ka do ye ki scheme paper ki be day bat ka bha ka miat jo Ketenat Social Justice teng uba pol ula ong ba ka sembut Menteri Rangba ke jela ubasnya Balang Dhar nen kesngi ulalet jurup ya baro ki karkhana penmi dobilat ki badon ka than dum snong bat ulal lum jingelang ru bat ki bor penya jong kite ki karkhana ka MLA ke Sutengah Saipung constituency ke Kong Santa Mary Shilla lembar USP ke East Giant Hills District klasen ran lang yu sembut Menteri Rangba ha kate kesngi ke jinglet jurup kala long ya ka Star Cement Green Valley Amrit Cement Goldstone Cement Topsem bat ka Dalmia Cement. Hagawai ka liang ka nomi khamat ka NPP na Sutengah Saipung ka Kong Santa Mary Shilla. Hakaski ba ar klak mi nia halor ka jinglong jingman jong ki project ki badang yai pakin thop ya ka border hat hakasnong huroi bat ka jingtre ka Surok Sunapur Borkhat hapo ka NERSDS ka popene so ka Shimplong Borsara Lejri Lahalen huroi bat Hingaria. Menteri Ketenat Community and Rural Development UAT Mondal ulaong baka sorkar haduk menta kampat shim kan nu karai ban thau ye ki blok batmai na baka sorkar kadang penlet jengmut ban penbet penbiang ki blok badang suppliation haba kedau baki nong mi khmat bat ki pat ba na ka bor shakapor ki dawa na ka benta ban thau thmai ki blok halaki jong ki constituency Menteri ulaong baka jing thau ye ki blok ka day ka kam ka badang yai bat ka sorkar ka wei hadin ka wei kala thau ki blok bathmai halor ka jing dawa jong ki pat ba kumjo ban pensuk ke jing pentri kam jong ki program ka sorkar last government also there were around 9 CNRD blocks have been created and we are yet to get these blocks made functional fully. So after making these blocks functional fully, only then we'll see in future whether any new blocks can be created or not.
And we will ask the concerned district decision on to get a feasibility report on the basis of necessity. Ka Menteri Kepada Khmi Ikatanat Agriculture and Farmers Welfare ikong Amprin Lingdo in penlong ya kejing yalang ha ka khatn riu trik mentau benai banya kren sani halor kejing ke bedai bat kejing hiador sendat usin sar ka jela ila ong baha ka ni kejing yalang kinia tai halor kejing hiador sendat usin sar kabla kata shubun kinong rep sensar Syu ila ong ru ba imla ban ong halor kani ka benta namar bakatanat kan sa penlong jingelang biang ringkat pat ginong rep ha ka ba ila penpau ba ka sorkar ka sokya bat kan sa pet halor kani ka benta. Beyond that, at this point of time, because we've not yet gotten into meeting with all stakeholders, I will not be able to say much, but the government is concerned and we are looking into the matter. Nabah kaseng VPP kadon jingtmu ban ya kani kamat jong ka roster system sya surok. Unong ay kitian ka sorkar MDA ubalong ru unong yalam kaseng UDP iba polling do ilaong. Baya kani kamat ladon kamanya tai sani da ka cabinet pat kidukot ka yeng da ka bakadaw ru ba day ban penne eka kumbakalong. Uba Paul ulakren ya kani kajing keli halor kajing berngem jo kaseng VPP ban mi sya surok ringkat lang bat upat bhur bandawa na kasorkar jela ban sangi aswai kajing tungkam tat hadu pelapen bet penbiang ke roster system bat kmi bnia ya reservation policy. Uba Paul lapen ken mauru ba menteri rang ba ka jela konrad kisang mau la batai syai kedar haswa jo ke election haso yong ba ya kani kamat on sa shim ha kajing lang jong baro kiseng sign perthai kumjo ru ke cabinet bat kajing emerging mut lang bat kiwei ki badon ha kajing sokya ka leng ka jela. We all have different opinions. So what will emerge from these discussions will be after we hear the views of various parties, there will be a synergy. I'm sure we come to a point of synergy. And I'm sure that as legislators, they will not cross the limits. U MLA ka jirang upa sustenance totun hinin kasngi ulalit ngo ka snong nongwa mau tamur ban penlong ka jingya kren bak nong yalam snong bat kirang ba jo ka pathar khma civil subdivision Hariboy district kani ka jinglet ngo ka wan ha ka ba baro artli ki jilla kata ka Meghalaya bat Assam kilaya ja khmat ban penlong ya ka jingya kren pen bet khaput ha ka wat ka ba ar ban pen bet yo put usam ha ki jaka badang sa kajing temu jong kani kajing let ngo kalong ban pinpau halor kajing so kya bala pen ngo dikinong song snong ka nong wa mau tumur ki badon jing sier yo ki sha shim no ha na ka sam wat la kat kum kajing tho ki bala don na du menshwa ki ba ha po kajing khmi jong kajala Meghalaya uba sustenance la pen tiknai kinong song snong ba unsara ikani kamat hakmat ka sorkar Meghalaya kam tam ula banjur ye ki jing don kam jong ki kot kisla ki ban penshisha ha ka be dei ba duput usam Ula banjur ru bagi nong snong kini yang scam ban syong bansa anong wa mau temur ke bah po Meghalaya. Naki stakeholders, naka snong, naki gima, ba maki ken hak ban penbiang iki kot kisla baro iki taki claims ke ba mangi kita ki jingkam ke jongi ke ba mangi ngidon kenang ba ngila ban challenge ha kene ke jingi penbet put bat ka sokar Assam. Minta pan ir pe ke jinglong jeman ke subineng Shillong. Kajing shit kalong 8.0.5 degree Celsius bagajing krea kalong 7.0 degree Celsius kajing scam kau hau kalong lai pusana kashi spa ka por mit saban ripulai la kashi spa ka por janmit kala benon kajing hap slap ka malu malaki ka tu kani ki jaka sashi sin pat ngi pen ke mai phi bedeng ka khubor jingi pila ban pet ka jo hi ka por ka YouTube channel paru pila ban pet ka khubor mam la ka singi Facebook Twitter but Instagram jong ka di news Shillong Sopan poi so buku jong tuk kubor ngi pe biang sisian ki mat bakong san. Beliau Menteri Ketanat Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar ya kacitan shiver pa ars ngi Shillong.
Let jurep usembut Menteri Rambak Kejela ubak sing balang dhar ye ki karkhana penmi dobilat ha East Giant Hills District. Klemshim Rai Bantau ya ki CNRD Block Pertamai ong Menteri Ketenaga CNRD. But on Shimrai ka kinhon Menteri halor ka roster system and reservation policy ong ba po lingdo. Ti perlok dak itu ki kubor la po so buku jang tu kubor jang betaka janmin hadu mende syam yang berpilih syai gesing ku dei pi baro.